Ïaroh ïa U Trai nga kyrkhu ïa phi baroh da ka jingkyrkhu kaba la long da ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba long U Nongpynim bad U Nongsiewspah ïa kawei pa kawei ka mynsiem kaba kordor. Te shuwa ba ngan leit shaphrang bad ban ai ruh ïa ka jinghikai hapdeng jong phi ïa kaba nga la dep ban hikai mynsngi U Trai kiba don ha kane ka ministry. Hynrei ngam kwah ba kita ki jinghikai ki jong nga, lane ngam kwah tang kiba don ha kane ka ministry kin ïoh ïa kane ka jinghikai bad kin ïoh ïa kane ka jingshlur. Ba nga kwah ruh ba baroh ki um ki khun jong U Blei, khamtam kum ha kane ka por ïa kaba ngim shym la ïoh ïa ka lad ïa kaban leit sha ka ïing ka jong U Blei. Bad nga ngeit ba nga ïoh ruh ïa kawei ka message ba hapoh Mawlai ki la pynlong ba lyngba ka jingpynsawa, ki tyndong pynsawa na ki ïing shnong yn sa wanrah ïa ka jinghikai. Nga sngewnguh ïa U Blei ba ki don ki khun ki jong U Blei kiba don ïa ka jingstad, ki don ki shnong, ki don ki kyntoit kiba ïoh ïa ka jingstad na U Blei, khnang ba ki khun ki jong U Blei kin ym long thylli, khamtam kum ha kane ka por ïa kaba don hapdeng jong ka jingeh, lada ngim don ïa ka ktien ka jong U Blei baroh ngin long kiba shah rem. Hynrei da kum ha kane ka por ba nga sngewnguh, to U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa ka Mawlai. Bad nga ngeit ruh ba kin don ki shnong kiban ïoh ïa ka jingstad kumjuh, khnang ba ki khun ki jong U Blei kum ha kane ka por ba wan ka jingtynjuh bad ka jingeh, te lyngba ka jingai mynsiem, lyngba ka jingstad kaba U Blei u pyndonkam ïa ki nongsharai, un wanrah shibun ka jingkylla khamtam ïa ki mynsiem kiba kordor, kibym pat lah ban shemphang bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Te shuwa ba ngan leit sha ka jinghikai ngan duwai khyndiat khnang ba ka burom baroh kan leit sha U Blei. Amen. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, i da jong nga, nga wan hajan jong me keiñ ko Pa, ba nga sngewnguh ïa me Trai Jisu, ki sngi ki por baroh kiba la leit ha ka jingim keiñ ko Pa. Ym dei namar ka jinglah ka jong ngi keiñ ko Trai ba ngi long kumne, hynrei dei namar ba ka jingisynei ka jong me keiñ ko Trai. Nga da duwai ha khmat jong me kaei kaei baroh kaba ka shakri ka jong me kan hikai keiñ ko Trai, ba kan sam sha ki shak sha ki khun ki jong me keiñ ko Trai. Kumba me ko Jisu ba kordor, me ju kyrshan bor ïa nga, ju kyrshan bor ïa kiba bun ki mynsiem kiba kordor keiñ ko Trai. Kyrshan bor keiñ ko Pa ïa kine kiba ïohsngew keiñ ko Pa, ba kin ïoh shibun ka jingïoh keiñ ko Pa, ba jong nga kin ïoh mynsiem keiñ ko Trai, bad kin long kiba shlur keiñ ko Pa, ba ïa jong nga, namar me mem shym la ai ïa ngi keiñ ko Pa u mynsiem jong ka jingtieng, hynrei u mynsiem jong ka jingshlur keiñ ko Pa, ba ïa jong nga. Nga da duwai to ktah ïa kiba bun ki mynsiem kiba kordor lyngba jong kane ka video keiñ ko Pa, ba ïa jong nga, ba kin wan shibun ka jingkylla bamut. Ho Trai, ngam lah ban leit sha kawei pa kawei ka shnong, ngam lah ban leit kawei pa kawei ka kyntoit. Hynrei Trai, ba ïa jong nga, nga ainguh ïa me Kynrad. Lyngba ko Jisu ba kordor, lyngba jong kine ki internet keiñ ko Pa, ba ïa jong nga, kaba la pynlong keiñ ko Pa, ba ïa jong nga, lada shisha keiñ ko Trai ngi pyndonkam hok ïa ka keiñ ko Pa, kan long shisha keiñ ko Pa, ba ïa jong nga, ka jingïoh myntoi ïa ngi keiñ ko Pa, ba ïa jong nga. Nga da duwai ha khmat jong me, to da ktah da u Mynsiem Bakhuid jong me keiñ ko Pa, ïa ki mynsiem kiba kordor baroh keiñ ko Pa, ba kin wan sha ka jingkylla kaba mut keiñ ko Pa. Nga da duwai ka jingisynei jong me, tap ïa ka shakri jong me da ka snam ka jong me, ma ïa ki por baroh ba sngewsih ïa me keiñ ko Pa. Namar ban ïeng ban phla kyrteng bakhuid jong me keiñ ko Pa, me la ong keiñ ko Pa, ka ktien jong me, mano ban ïeng ha ka jaka ka bantang jong nga, mano ban don ha kata ka jaka, ha kata ka ïing jaiñ ka jong me, tang kita keiñ kiba khuid ka dohnud, tang kita keiñ kibym thok, tang kita keiñ kiba khuid ka kti. Trai, nga long ka briew kaba duna ha bun rukom. Hynrei nga da duwai ha khmat jong me keiñ ko Pa, ba ïa jong nga, ka jingsnam ka jong me keiñ ko Pa, ban tap ïa ka shakri ka jong me. Beh mynsiem ka jingpynwit baroh keiñ ko Trai, ka wan pynwit ha ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth ïa kine baroh kan. Amen bad amen. Amen. Te kaei kaba kumba nga la ong, ïa kaba mynshem taïew, kaba nga la ïoh ban hikai kiba don ha kane ka ministry, te nga kwah ruh ki la ïoh mynsiem shibun eh, bad nga ruh nga la ïoh mynsiem shibun, namar ka jinghikai lym da don u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, wat ba nga hi ruh ngan ym lah. Hynrei dei namar ka jingisynei ka jong U Blei kaba la pynlah ïa ngi, te kaei kaei kaba nga hikai ïa ki, nga kwah ruh ban hikai sha phi, khnang ba phi phin ïoh mynsiem, ba phi phin long shlur, ba phi phin long kita ki nongmih pateng pat ha kane ka generation ba mynta, ban wan ïohi, ban pyni sha ka pyrthei ba U Blei ba ngi ngi shakri u long U Blei uba im bad uba shisha. Amen. To ngin phai na ka ktien ka jong U Blei, kumba nga la shim khyndiat khyndiat, nga ruh ha kane ka por ngan shim khyndiat khyndiat, tang kaban long khyndiat ka message ïa kaban ai jinghikai jong phi, namar ba ngam lah lut ban ai ïa ka message kaba jrong, namar ka dei tang lyngba jong kane, namar ba ka dei ka video ba kam lah ba ngan ai lut kata ka jinghikai kaba long janai, hynrei kaba khyndiat khyndiat ngan ai, khnang ba tang ban ïoh ban ai mynsiem ïa phi. Amen. Ki kyntien kiba la ong kumne na ka kitab u Daniel ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba saw. Ki kyntien kiba ong kumne: Ha ka snem kaba lai ka jingsynshar jong u Jehoiakim u syiem Judah, u la wan u Nebukhadnessar u syiem Babilon sha Jerusalem bad u la ker kut ïa ka. Bad U Trai u la ai noh ïa u Jehoiakim ïa u syiem Judah ha ka kti jong u, lem bad u shi bynta na ki khiew ki pliang ka ïing u Judah, ka ïing U Blei. Te u la rah noh ïa ki sha Sinar sha ka ïing U Blei jong u. Bad u la wallam ïa kita ki khiew ki pliang ha ki ïing jingkynshew U Blei jong u. Bad u syiem u la ong ha u Aspenas u rangbah ki eunuch jong u ban wallam na ki khun Israel, na ka jait syiem bad na kiba khraw batri keiñ, ïa ki samla bym don jingthoh dak, hynrei kiba bhabriew bad kiba don buit ha ka jingstad baroh, bad kiba sian ha ka jingtip bad ka jingsngewthuh ïa ka tynrai ka jingstad, bad kiba nang ban ïeng ha ka ïing u syiem, bad ba yn hikai ïa ki ha ka jingstad bad ka ktien ki Khaldi. Kaei kaba ngi ïohi ha kane ka por ba hapdeng hadien ba ki khun Israel ki la leh pop ïa U Blei, kumba ngi ju shem ha ka ktien ka jong U Blei, man ba ki khun Israel ki la leh pop, U Blei u ju ai noh ïa ki khun Israel ha ka kti jong kita kiba shun ïa ki. Te ha kane ka por ruh nga ïohi ba lyngba kane ka jingpule nga shem ba U Blei u la aiti noh ïa ki khun Israel ha ka kti jong u Nebukhadnessar syiem Babilon. Ba la ring mraw ïa ki, ka jingring mraw ym shym la ring mraw tang ïa ki khun Israel, wat ïa u syiem ruh ha kane ka por la ring mraw. Wat ïa kine ki jait kiba khraw batri baroh la ring mraw. Bad hangne ngi shem ruh wat ïa ki samla ki bym shym la don ka jingthoh dak, kiba stad, kiba don buit, kiba lah ban ïeng, kiba don ïa kata ka jingsian, te ba don ïa ka jingtip, wat ïa kine ruh la ring mraw. Te kum ha kaei ka ngan shu ong noh lada ngan ring dur noh, kaei kaba u Soitan, ngan thew beit ïa une u Nebukhadnessar kumba long u Soitan, u la ring mraw ïa ngi kum ha kane ka por, ïa kaba ngi ngin ym ïoh ban don ha ki jaka kiba kyntang jong U Blei, namar ka Jerusalem la thew ïa ka Jerusalem kum ka ïing kaba ngi duwai kumba long shu noh kum ka ïing mane. Te la ring noh ïa ngi namar ba ka jinglong pop ka jong ngi. Bad ym la ring tang ïa ki, kumba nga ong ba la ring wat ïa u syiem ruh. Bad wat kane ka jingjia kaba jia kumne, kaei kaba la jia, kaba la pynlong ïa ngi ka long ba ka jingkhang ym shym la khang tang ïa ngi ba ngin ym long ban don ha ki jaka kiba kyntang jong U Blei, hynrei ïa baroh la khang. Kata ka long ba ngi la leh pop ïa U Blei. Bad lada ngan ong pat, lada ngan peit sha kane shakhmat jong ka ktien ka jong U Blei, ngi shem ba ym shym la paw ïa kine ki kyrteng jong kine ki saw ngut, ïa kaba kim shym la pynbit tngit. Bad kim shym la pynbit tngit ha kiei kiei kiba dei jong ka pyrthei. La ring ïa ki ruh, lada ngan ong ïa phi, kam shym la paw ïa ka kyrteng jong kine ki saw ngut, la paw tang ïa kine, la paw tang ïa ki, shong ïa ki Ezekiel, la paw ïa Elijah, la paw ïa Elisha, la paw ïa Moses, la paw ïa ki bun, hynrei kine ki saw ngut, ïa Shadrach, Meshach, Abednego bad ïa u Daniel, ym shym la pat paw ïa ka kyrteng. Te lada ngan ong ïa phi, lada kata ka jingleh hok ka jong phi ha khmat jong U Blei, lada kata ka jingleh kaba hok ka jong phi ka dang long hapoh kaba rieh, to tip ba U Blei jong ngi u don la ka jong ka ïai, la ka jong ki khun ki jong u kiba ïaid ha ka hukum ka jong u. Namar dei kum ha kane ka por haba la ring mraw, hooid lada ngan ong noh, don ki bym shym la leh pop, don ki bym shym la leh lyndet ïa U Blei. Hynrei kum ha kane ka por kaba jia kane ka khlam, ïa ngi ruh la ring lang ha kane ka bynta ïa kaba ngim ïoh ban shakri ïa U Blei, ban shakri laitluid ïa U Blei. Hynrei kum ha kane ka por pat kaba U Blei u shah ba wat ïa kine ki samla ruh ban shah ban ring mraw noh. Wat ïa ngi ruh ngan shu ong noh, ba lada ki don ki mynsiem kiba kordor, ki bym shym la leh pop, kiba wad hok ïa U Blei, la kum ha kane ka por ngi ïaid lang ha ka jingshah thngan, ngi ïaid lang ha ka jingeh ka jingïaleh, wat ju duh jingkyrmen lane wat ju khñium ïa U Blei, namar kum ha kane ka por U Blei u ong ba lada ngin ïaineh, u long uba ïaineh ïa kaban pyndon burom pat ïa ngi ha ka ïa ka jong u. Te lada kata ka jingeh lane kata ka jingshakri ka jong phi kam long kaba kam pat da paw pyrthei, to ap ïa ka ïa ka jong U Blei, namar U Blei jong ngi u long uba ai nong ïa ngi katkum ka jingleh ka jong ngi. Amen. Te hangne ngi i ba kumno ba la ring mraw ïa ki, ba kumba nga ong ruh ba lada hapdeng jong kane ka khlam kaba la sar ka pyrthei baroh. Hooid, ka long kaba eh haduh katta katta, hynrei to long kiba ïaineh namar U Blei jong ngi u don la ka jong ka ïa, ïa kaban kyntiew ïa la ki khun, ïa la ki jong ki khun ki jong u. Amen. Te lada ngin phai noh pat sha kane ka bynta kaba la long, kumba nga ong ngan shim khyndiat khyndiat tang ïa kaban ïoh ban ai mynsiem ïa phi ba phin long kiba ïaineh, wat pynbit tngit ïa lade ryngkat bad kane ka pyrthei. Lada ngim long kiba pynbit tngit, lada ngim long kiba dem ha ka jingpynkohnguh jong u Soitan, lada ngim long kiba leh pop ïa U Blei, te ngin ïaid ha ka hukum ka jong u bad ngin long ruh kiba dap da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Amen. Te kaba la long na u Daniel ka lynnong kaba 3, ka dkhot, lada ngan shu pule ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Hangne ngi shem ka namar ka message ka long kaba khyndiat. Ha kane ngi shem ba la don hangne kine ki longskor, kine kiba bishni, kine ki shakri ki jong U Blei, namar ba ngi shem ba hapdeng jong katu ka jingtynjuh ruh kim shym la bam ïa kaei kaei kaba dei jong kaba la buh ha ka ïing syiem, ïa ka kiad ne kano kano kim shym la bam, ba ki la long pynban kiba kham bha briew. Te nga lan ong ïa phi ki khun samla ki jong U Blei ba la khot da ka kyrteng jong U Jisu Khrist, phi long kiba ïaineh ban bam ïa kiei kiei kiba jaboh kiba jabain, ban bam, ban ym dih ki sikret, ban ym tim sih, ban ym tim sang, phi long kiba pynkyrpang, phi long kiba kyntait ïa kaban leh ïa kaei kaei kaba u Soitan u wan ban buh ha khmat jong ngi, ne wat da ki paralok ki jong ngi kiba dei makna khot da ka kyrteng ka jong U Blei ki wan ban pynshoi ngi. Lada ngin kyndiah na kine kiei kiei baroh, U Blei jong ngi da la ka jong ka jingdur, ka dur bhabriew ka jong u, un shad halor ka jong ngi ba baroh kine i ïa ka burom ka jong u. Amen. Te hangne nga i don bun kiba la bishni ïa kine ki shakri jong U Blei kiba la pynwanrah ïa kane kaban ong ban hap dem ha kine ki syiem, ban hap dem ha kane ka dur ïa kaba la thaw. Hynrei ba ngi shem hangne ba kine ki lai ngut kim shym la dem, ba kine ki lai ngut kim shym la pynkohnguh, hynrei ki la ïeng skhem lada ki ong lada dei ban ïap ruh ngin ïap, hynrei ba kin ym leit ban dem ha kane ka jingbuh ïa ki aiñ ki kyndon ba yn leh, ba yn mane ïa kane ka blei thaw ïa kaba la pynïeng da u syiem Nebuchadnezzar. Te wat hapdeng jong kum kane ka bynta ïa kaba u syiem, ïa kum shu ong noh, hapdeng jong kane ka bynta ka don shibun ka jingwaran, ka don shibun kiei kiei, lada u Soitan kum ïa ki nongdie jingdie kaba u ktah ïa phi, kaban ong ïa phi ban pynkiew ïa ki mar ka mata khnang ba phin ïoh nong. Ngan shu ong noh kum ha kano kano ka bynta kaba u Soitan u wan ban ong ïa phi ban dem ha khmat, ban dem ha khmat jong u khnang ba phin ïoh lait im. Kynmaw kane, wat leh pop phi ïa U Blei. To long kiba ïaineh. Namar kaei kaba nga shem hangne, namar la ha kane la shem ba la ring mraw, ym tang ïa kine ki san ngut, wat ïa kine kiba don ruh, ïa kiba don, wat ïa u syiem la ring mraw. Nga ngeit ba hangne ka por, ha ka por ba la ring mraw, ym shym la ring mraw te kine ki san ngut, don bun kiba la shah ring mraw. Hynrei kine baroh ki la pynkohnguh ïa kaban mane, ïa kaban dem ïa kane ka dur. Ba nga ngim shym la i ba U Blei u la kyntiew ïa ki. Hynrei kine ki lai ngut kim shym la treh ban dem, hynrei te ngi i kane kaba kut ka jong U Blei, ngi i ba U Blei u kyntiew ïa ki. Amen. Te kaei ruh kaba ngan ong ïa phi, lada phi kum ki khun ki jong U Blei phin ïaineh ïa kaban duwai khmat jong U Blei, ba U Blei jong ngi u long U Blei uba pyndap. Lada ngan ïathuh ïa ka testimony kaba U Blei u leh ha ka jingim ka jong nga, phin ym lah ban ngeit ïa kaba U Blei u leh ki kam ba ha ka jingim jong nga, kumno ba u pyndap ha ka por kaba nga ngam don, ha kaba nga phai khmat jong u, ba ngam treh ban dem ha kane ka jing, ban dem ha kane ka depression kaba wan, ban dem ha kane ka jingshibun, kine ki jingpasiaw kiba wan, ba ngan leh da kano kano ka kam khnang ban wanrah ïa ka jing, ba ngan ïoh ïa kata ka jingdonkam ha ka jingim jong nga. Ngam shym la treh ban dem ha khmat jong u Soitan uba wan ban tynjuh ïa nga, hynrei U Blei nga i kaba last U Blei u leh shibun ki kam ba ha ka jingim jong nga. Te nga i ba wat kiba bun kiba la shah ring mraw, ngam shym la i ka kyrteng jong ki, nga i tang kane ka kyrteng jong kine ki lai ngut ïa kaba kim shym la dem ha kane ka dur Blei, kim shym la dem ha kane ka jingshah pynkohnguh jong kane ka jingtynjuh. Te lada phi ruh phi long kiba ïaineh ha ka ïa ka jong U Blei, U Blei un sei ïa phi, ha ka ïa ka jong U Blei, U Blei un sa kyntiew ïa phi. Amen. Bad lada ngin ong pat, Kano ka message kaba khyndiat, lada ngin ong pat kum ïa u Daniel, um shym la poi ha kane ka, um shym la don ha kane ka bynta, lada ngin ong pat ngi ïa ïaid, ki ïa ïaid lang baroh san ngut, hynrei u Daniel u long uba la lait ha kane ka por. U tip ïa kine, ngi don la ka jong ka jong ka bynta namar ba U Blei jong ngi u dang U Blei bym ju leh shiliang khmat. Kumba ka jingtynjuh ka leit ïa kine ki lai ngut, u Daniel ruh u don hi ha ka bynta kaba u hap don ha ka jingtynjuh kaba marwei. U Daniel lei u don ha ka jingtynjuh kaba marwei, hynrei lada ngi long kiba ïaineh, lada ngi dei kiban ïap marwei, lada ngi dei kiban shah marwei ruh, to long phi kum u Daniel ba wat lehnoh ïa U Blei. Lada kum ha ki ïing ki sem ki jong phi, phi long marwei kaban shakri ïa U Blei, kynmaw wat phai dien noh na U Blei, namar U Blei u don la ka jong ka ïa, ïa kaba kyntiew ïa la ka jong ki khun ki jong u, u don la ka jong ka ïa, ïa kaban rah ïa ki khun ki jong u la ha kano kano ka bynta ruh, to long kiba ïaineh namar ba U Blei jong ngi u long uba ïaineh, u don la ka jong ka ïa ka jong u ïa ban kyntiew ïa la ki jong ki khun ki jong u. Aïu ngan ong ha khmat jong kane, ba hapdeng jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi don kiba la khot da ka kyrteng ka jong U Blei, hynrei don pat kiba la phai dien noh, kiba la shu don tang ha kum ka kyrteng. U shu ong noh, hangne ki khun Israel kiba la shah ri mraw don bun, hynrei kim shym la paw ïa ki, don bun kiba tip ïa U Blei uba im, hynrei kim shym la ïaineh pat, namar ba ki tieng ïa kane ka, ki tieng ïa kaba pynshah ban pynïap noh ïa ki ka doh, hynrei kim tieng pat ïa uta U Blei uba don bor uba lah ban pynïap ïa ka doh bad ïa ka mynsiem. Bad kumjuh ruh kum ha kane ka por, to long kiba dap da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, to long kiba dap da ka ktien, bad to long ruh kiba ïai duwai. Namar kum kaba nga ïohi kito ki saw tylli ki mawbyrsi kiba thew ïa ka jingduwai, kiba thew ïa ka jingpule ktien jong U Blei, bad kumjuh ïa ka jingrwai, to pynïeng phi ki ïing ki jong phi, khnang ba u Soitan un ym lah ban ïaleh ïa phi. Namar ba shuwa ba u Daniel un rung ha krem ki sing, shuwa ba kine ki lai ngut ki Shadrak, Meshak, Abednego kin poi ha ka lawar ding, ki la long kiba la dep prepare shakhmat. Te lada ngi ruh, lada ngi ruh ngim long kiba duwai, ngim long kiba wad ïa ka khmat ka jong U Blei, hapdeng ka jingtynjuh ngi ruh ngin shah rem. Nga ngeit ba kine kiba shah rem ïa kine kiba ki leit ban dem, kim shym la paw ïa ka kyrteng ka jong ki, ki long kibym shym la phai khmat sha U Blei. Ki long ruh namar hapdeng ki bun ki jingeh, bun ki kynnoh ïa U Blei. Te U Blei jong ngi un ym lah ban kyntiew ïa ki. Bad to long phi kiba ïaineh bad U Blei jong ngi, bad kynmaw, bad wat kynnoh pop ïa U Blei, namar ba bun nga ïohi ba ki kynnoh pop ïa U Blei, ba kine ki jingjia baroh ka dei namar da ka daw ka jong U Blei, bun ki phai dien noh. To kylla kaba mut, ba wat nym long kum u Lucifer uban kynnoh ïa U Blei, ban wanrah ïa kiei kiei baroh, kaban long, shu ong noh, kumban long u nongïaleh pyrshah kum u Lucifer. Hynrei to long kum u David, to long kumba bun ki shakri ka jong U Blei ha ka ktien ka jong u, kiba phai dien noh, kiba ïeh noh ïa kiei kiei ki jingthala baroh. Namar ba nga ïohi bun ki khun ki jong U Blei kiba jia kane kane ki kynnoh ïa U Blei. Em. Phi kynnoh ïa U Blei, ka mut phi pynlong ïa U Blei jong ngi u long U Blei uba pop, u long U Blei jong ngi u long u bym biang. Ko khmih ïa kiei kiei baroh kiba thaw sla jong ngi, khyndew ym don kawei ruh ka bym janai, baroh ka long kaba janai. Te kumno ngi ngin kynnoh ïa U Blei jong ngi? Hato ngi la ïit ïa lade katno ngi leh, bad katno ngi im, bad katno kata ka jingïaid ka jong ngi katkum ka ktien ka jong U Blei, ba ngi ngin kynnoh ïa U Blei, ba kine ki jingjia baroh ka wan na U Blei. Nga da kyrpad ïa phi kum ki khun ka jong U Blei, wat shah ba ka shyntur kan long ka jingriam ïa ka longrynieng ka jong phi. Hynrei to long kiba dap da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ba ngin phai khmat sha U Blei, ka jingpynkhiah ïa ka longrynieng ka jong ngi, ka jingpynkhiah ïa ka ri ka jong ngi, khamtam ngin duwai ka jingtheh noh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, khnang ban wanrah ka jingkylla ha ka ri, kan wanrah ïa ka jingthaw thymmai ha ka ri ka jong ngi. Amen. To U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi, bad to long ruh ka jingkyrkhu khamtam sha kito ki bym pat tip ba U Jisu Khrist jong ngi u long U Blei. Amen.